Yang subhai pi sesi 4 saya kena ke Amen channel Faithful and True. Saya kena ke singi ke pang ke ba ikwa ban wan ra saya pi ke dei. Hato ujisu udang keren hangi mentah. Depan tip saya pang kene ingin sedang ke ba duai ya ke ba way ulang dok soblay berteng Thomas Campus. Ia lamingi ban duai. Hagus teng ke ba berkut bersem bakut. Amen. What I could try, pakaktin jong me could try, pakan long kajing bishar halor jengi. Nabangi os ngau yaka, henrengim le yaka. Bangi tip yaka, henrengim I yaka. Bangi nget yaka, henrengim kongu yaka. Meim batsen syar kabul kupa, rumen sim bakut, junam la junam. Amen. Hakistan kupa, berkut, sim bakut. Amen. Nginget ba blay ula keren haki departemen jungi haki jinget bat ya ka ei ke ba ula tu haki ula token mau haka kitab jong ke jutang barim. Nginget ro ba ujisu ula keren haki senran jong u bat kibriu jong katu kapor jong u bat ya ka ei ke ba ula ya tu haki la token mau haki gospel. Warla kata ngila ban sengau pela teng-teng la ukris udang keren ne em hangi mentah. Om barok ki briu kitip ya ke ei ke bagi keren. Don ki baong ngilang ya ya kicing keren bat kicing kular election. Kadai ya kaju si kaju piong. Om don ni ei ke bat mai. Kena kadai kerukom babun ki briu ki keren pai haki ni kisingi habaki asngeu ya ki seng sain purthei ki jingkai ki bajrong dan ki serman ki ba sngeu ptai ban sngap henrei haba mano re mano u lene ka yeng ban keren hangi namar u don ne kadon ei ban ong ni sa skor kendiang itai nong keren ilang kum ki kejat jing syai jong ke sengi ki ba sam leng ba ki ok u ne ka ai hangi ke jing syai bat jing yarap yangi hai ke jing duna jongi kan mau ya ka Mother Teresa ka sur jong ka kam syam lalong ke ba pen syok bi henrei kaladot ai ban ong rene ban keren kidon kinong hikai kiba ai ya ki kena school ya ka jing syok I skot tenat na kapanta ka science watla Kim Long u Einstein berkat ya ka kemi kabadon ukun uba ana ya ka ei ka ba ka ong ka pen pau ya ka jing I jongka ya la ukun haba pisa skor ya kum kita ki brio ka bor dan ka por ka shu her nim suthu pisngau bang bat pisngau pla namar ki kren hapi takabor ka ikhtiar kitip ya ka ei ke ba ki kren ujisu utip ya ka pang ka ba ukren dene sepang ka ei ukren wa ukren takabor bat ka ikhtiar kane ka ei ke ba ki briu ki sngau pla ni ki sngau sepang jisu ulatip sepang ka ei ke ba ula keren haki kum ubadon ka bor ka ikhtiar mangi syam beratha a gospel Matthews nong nyaut khat arp kuntai sisien hakasing sabat ujisu uladon haka pernau ulalait syaka sinagog
Kelajulong kedustur hakata kesengi kumut hakata kesengi sabat ban pule nak kejin thok bakoi nang ta ba uno na pedeng jung kitu ki balai lumlang hakata ka jaka hakata ka sinagog ba uno na pedeng jung ki unwan bat ba un ong ai dan ban kren pensai sina halokata ka jing pule tahu Jisu Wasim ya kane kalat padula sedang ban kren kibriu gilas ngubang sengau tenat ya kata kebala ong kiba ya kane ngisem ya kata sengau jung kibriu gospel kat kum Markus lenong iway kat arpu way bat arpu sim la kren kum ki start ain kiba jukuren si kren ikiju jing pensai sena ya kajing thok bakoi ladau Jisu ula pen sengubang ya kinong sengap jung kadai namar ba ula kren haki na kajing sem bat kajing im jong uhi lada ula ong to sumar wanom le ya ki kam hok jung pi ya kmat ki briu ba kin tu bio I mang sem ha gospel Matius nong riu khat iway kadai namar ba ju klau ya lade andre ulalong ba jamnut bat upas ngawrit kada unut kumangi siam jingkren jong uhi gospel kat kum Matius kadway aku kendai shushu ula kren ha kida unut jong kipriu lane ya kida unut jong kipriu dai nakata babun naki tlasak ta ka ke ba kren kila sengau ba kleo jing im bat mai ba ula ong suk kibaduk hakaman sip suk kibayam suk kibajam not suk kibatangan bat pasliang nakabanta kahok suk kiba isnei suk kiba khoi kada not suk kinong pen ya suk kitu kibasha la bain nakabanta kahok ya kiba ikining isyam gospel ke Matius long san kot lai hadu isipau hakwe pat kar kom ong Jisu ula kren da kapor ka ikhtiar namarba ula long upalai lui janai simpatiau ya kajing ya per hakar kom trei kam lene kar kom trei kom kta jong kibriu lene kar kerdan jing im jong kibriu la he la krau la duk ne ruspa ula ai ya kaju ka kubor syapara la waruspa ne baduk wadon bor ne bom don bor Jisu la penpau yo blei haki para baya imlang bat ki baya sanlang ula penpau haki bo blei ulong kum ya ka kubor jong u la thoken mau haki gospel hade sapang jong ipat ki briu senrang berkentei jong kene ka spas namba arpuway hato ngidang yo sengau ne em o Jisu kuren hangi menta ulale da kabor namarba utip ya ki jingle jongi uit yangi bat umpatiau ya ka jing ya per kerdan pedang jongi Jisu udang keren hangi menta ningkong lengba jong kejutang barim jong ka Bible Jisu ukuran hangi kerpang lengba kejutang barim habau la ai ya ki jing ptha bakhadu haki apostol jongu Jisu la ong haki ken mau ya ki ktien bangala keren kat bang adang don bat pi baro kat kaba la tho isa phang jonga hak anyu Moses haki nenga thulupa bat haki sam ila dei ban urlong labu jingken mau yang jingkren yu Jisu aka gospel at kum Lukas nong arpu saud kot sapusa kamut ba pila ban pule haka jutang barim ya ke ke balajia hau Jisu kinong tho gospel ki khat ini ban le ya ke ke ba ki apostol ki lale haka singi jing pat
ban Shem ya ka khamat jong Jisu bala penwandur haka jutang berim. Mano kita hapdeng jengi kiba singokwa ban tip susu Jepang Chris. Ngila ban Shem ya kata ke tip ha ka Bible. Haba ngilong kiba singawrit ban play ya ka Bible. Pat pule suki ya ka man kasni. U Jisu u ai hangi ya ka jinge ya ka pa ula ai haki senran jeng. Ula play ya ka jing mut jing perkat jengi. Ban singau tu ya ka jing thok. Kiba ya ka ni pakran Jepang ka ni Shem ha jing thok kan mau gospel kat kum Lukas no apusau khot sa pusa. Kum tangin kili ya ladi. Ngiti ne em ya ka khana jauh Jisu. Ya ka bala thok ha ka Bible. Khamtam ha ka jutang berim. Ban ong tik ngitip ne em ya ka ka ba kino ya tu lupa dan ki prophet ki ong Jepang Jisu. Ni yo ne em kumno u Jeremiah upen ya ka jing jamno jong Jisu. Kumno u Isaya ukuran Jepang ka jing sha sitom jong u. Kumno u Daniel ukuran Jepang jong u kum ukon u breu. Kumno u Amos upen pau ya u kum unong ya da jong kibaduk. Kumno u Hosea ukuran ya ka jing tepmen sim jong u ya kinang pop. Nata kisah. Hato ngiju itu ya ka khamat u Chris hakisah ya kiba ngiju ruai man kas ngi utrai hadin ka jing pule banikong hakamas bakoi. Nata Ukraine Jepang u Jisu lambai jong ke gospel. Kena ingin sapteng ha ka tayo banwan ya ka jing kios ngau ya ka jing kren lene ka jing pasat ha kido not jongi lengba ka gospel. Di kene ka topik pa endap peteng. Tian second du biang ya pi ha kata yo banwan utrai kana du kata kapor unri sumar ya pi ha ka jing pat ka jing sugun jong u. Ha kata kupa kun sim bakoi. Amen.